ublei pi baro agane ka singa ka kerteng jong tribe nong pnem jing Jesus Christ ka episode ka basan na ni ka benta ka basan kalong ka ik ka bokordor ha ka jing ka jonga kam ta banga bapai sakmat ya ka ik bo ublei la le ka kampala ka jing ka jonga na du singa ka bak khai nga ka slaprate yu ba ka santi blei ka jong blei ka ya don ka ya lam ya nga ka jing mo malakasi na pendap ya ka graduations ka jonga ha warja ka kandai na Sinod College o ya preng jong ka ni ka por akabangadang le ka graduation ngayok benta ban let ban le ban hikay kung substitute teacher po St. Xavier School hapo pulo but kani ka benta ka bang ikendo ikibubun ki brew ki basdang ban pen i yang ay kalenti ki babun ki banganga de banyad o ikamtam ki don ki brew ki bam chupoy perkhat yang bang ade u Presbyterian ki jo ay nga pidi brother pi puli hang ni hantay andre ngajo pen paw ki bang ade u way na kadok jo bang Presbyterian na kadok por ban ngadon sing ban puli pastor ikum tanga ya ki por pengalapan dapat ke graduation sa warja ka kandai aga por banga dang le ka ngadang up ka results ngayo ya ka khot ya jing khot na po school ban penyarap school kumu substitute teacher aga jaka ju kino hikai ha po ga school bokom tanga le baga de ruga school ka banga e bala hikai nga kumno ban he ban san ban tho ban puli kum tanga nga kwa ban siu kaliang na ka bali yarap ya kino hikai ha school kum tanga le but de ka por ublei udan ka kampla ka manule na marhadin sans nem banga klem le benung school na marba ngam kwa banyo snow ki breu ban ong nga ban puli padar la ne ban le rung hapo balangat le kumta hakane ka snem ngale rung na ka we ka jingmut ba ngan i jo ublei ngan currency ka we sa hang e ba ngadon hapreng ka man sim ka jonga kam tam ban pesngo thu ki breu ka kting ka jong ublei ndre ha ka por ka banga hikai hakane ka school hawar ja ka khandai ublei lo jon don na ka jong ka benta la don ka jing exchange ki principal hapo school but kumta ini way na ki principal but mai bo na school ila elong kum ka kemi yang i kren sibun ki but ning kong idang mut yang bang ade u Catholic kumta i kren sa pagi ki hapo ka balang but kumta yo nga pidai na e brother ngong amam de brother dengan dang tumu bang le ban penda be jing puli pastor ka jonga dang la yo e ka results kumta ngan salet ban puli pastor andre kajing yo i jong i yong yo i pher ngai i kum ba phi ya ha ba banong padar la ni ban long ling do ngo i hindre kajing tumu jong ka long tang mga kwa banong u pastor hapo ka palang presbyterian daga ko por ndai kum ta man ka por ka bangadang hikai ha school ngaju ya kendo ini sister ngaju yo penyekran ya pelu jemut ba de ha ka por banga sa song thu e kajing kai ki ba bon jong ka balang Catholic ya ke iki kajing kai ki banga yang prasad e kajing khot jong i yo u pa ba khoi la ne ka jing le jong i sa jing sacrament jing penyesu ya ka Eucharist bangi song tho bo de Jesu ba don chi sa po ka Eucharist kani barok ka wan sa sisien ka jing song tho apo ka jing mo jonga da ka jing kren ba ini sister ki bun ki bala pen sa yong nga kala wan apo ka jing mo jonga ban pen song tho baka ka balang Catholic ka hikai ngayo i hang no kani ka balang Catholic ka balang solonsar la ni ka balang ka bayeng hapo ka jing hikai jong ki apostle ka yeng hapo ke ka bo Jesu la bo na do ka singi ka bo udang don hakni ka slapar thai kumta de hakni ka por ka banga sasdang ban songthu nga sasdang ban i ka balang nga sasdang ban songthu ka jing kai jong ka ba de ka por banga dang hikai ka school de ban October apre ka jing khlat no jong Archbishop Dominic Jalanga kan mau i hapo ka ko singi bangi yo ka news ba ila khlat no na ka prathai kawan ka jing snow diaw ka jing snow melung ka jonga ban yo snow yo way na ki nong sarai jong ka balang ubah ubar melung ubadon ke jinge de ke bajan berparo ki brio spa lane ke badai na ko kan niam ki badai na kanu kanu ke japan kam judon kanu jing snow ha pring jongi badai ha kani ka por ka ba ka mensim jong ke jing snow lung ka wan ha po jonga para ka por ka bangi dang ye up ya ka met ka jong iban poi sa po salong de kini ki por ngada snow tho bo ble udon ke ha po ka jing ka jonga aga singi ka balawan ra ka met ka jongi aga singi ka bobot ngazdang balit sim bentai ya ka mas bakut hagi tu gilai singi lenter ka baka met jong ika don hapo cathedral but kini ki singi ka lalong sisa ka jing im ka paper na preng ki singi paper na marbale na marba kawan ka ka papen snow ko iki bre bo unu bre don la ka jong ka jing mon na mar ngajulet ye mani man la ka singi henre ha kini ki por mas jayo Archbishop Dominic Jala kam tam hitu ki singi ngajube sa ka mas bakoi wal ado banga ngambatai ki we banga le sa ka mas bakoi henre ngajukwa ban let ban simmenta hamtam haka badai ya kasi on tap ya i Archbishop Dominic Zala badai haka tu kasi ke bala tap no ya i akan mau ya ka por ke bangarung hapo i mani ada semua melung ban yo i bagat no ki breu ki i yo ni no sarai ayo i bakum no ki breu ki yo i yo ni no sarai ne yo i ba si saula long utam no sarai
upasyarai la jong ki kun apo jong ka balang ida ki lang brod ki bo blay la ayo kum ta dia ka por ka bara ya ka senduk ka jong i ngayo snu ya ka sur la ni ka tin ka bo blay upasat hanga lemba ka gospel ka jong yones ka no ka ba san ka kot ka ban kan riu ka bo ong pi phim shin la jit yang an ringa nga jit ya pi kini ki kentin ki long pan man man ta ki tin im sngi ki jong a ki banga so tho banga ya la de ngalong tang upriu lem da de ke jingji jong bleng anum la bon long kumni ko banga ngalong ka kani ka por ka bamenta but de na ma jong kani ka kentin ka lapin sayong nga bat pan smot ko ba le ba kini ki kentin ki wan hukum kani ka sngi kumta na do ka bam nimi na po ye mane nga ya ye ki tu ki sngi ki por ki banga da de banya ngam so shem tho ngam so shem phangi ke e bo ble udon ban ong hanga ha ki tu ki por henry day ha ka sngi jong ka ship hotrik upanai November aden ba iladap ya archbishop shibanai kadon ka procession ba kani ka dik benta ka banga nga sa so tho ya ka e ka bo ble udon ban ai bar ki bahing mahasem ki sa so tho ba pleng ble udon ka benta ka bakrau ban le ka jingim ka jonga namar balai namar ban ong aga jingim ka jonga na do badang rit ngaju so tenat ban sim benta habodan ka procession ba om na ka benta banga late sa procession ba ngaju song hayeng ngapit ya gilai telekas tat na do basdang ya ka procession ba hado na kud yo ka jingker khu ada news nem ka bapala ka long haw arjar khat khnai jo to ship hotri ko November aga por ka bangadang don hayeng mane po presbyterian yo snow ya ka jingrawai na po cathedral ka mensuim ka penlung yang abang akwa ban yo i ya ka procession ba ya ka jingya procession jo ki pai ba kum ta bangal lit si yeng song hayeng apet ya ka procession ka ketik ya ka mensim jonga ba de ha ka por ka ba u cardinal bo u ay ka jingker khu bala pen me ya ka tuka audio cassette ke bade ya ka sur jong archbishop Dominic Zara bade kamar ka ta por ka tu ka kentin jong ka gospel ka jong ye nes ka wan hapo ki skor jong asa sisin bade hamar ka ta por na jaw ki umat na sa so ho bo blay u khot yang a ban wan sapo ka ban catholic oi na so ho kat nong ala yang persa ka balang ka nong ala tren persa ki bubun ki jeka jong ka balang dengan nget ba ka kemi beneng kaya ya saat yang amal na ki por tam haki singi ki pamenswa ki bangadang dwai yo rosary ka banganga nang namar bali na maladon bahikai yang aga bubun benta ha bangasdang ban keren ya gani sigi bubun tam ha bade ki sisters kladon ke ik ka bapen yang ban sungul khu kumnungan le namar bangawan na kayeng balang presbyterian ibahayem hasam barang ki balang presbyterian henry ki bubun ki bri ki batip ya gani ki don ki bubun ki yo iya ke jimaya ka bacia ka jim ka jonga hak tu ka por oi ki bahayem hasam ki laisi ki banga batay ka long ke ik ba ya ki bakin sungul khu ya ka banga ngajit henry i syampang ya ke ba i ailat yang abangan rum po ka balang lani i ha nga ka kuloy man sina Mario ngakan mau baw arjar kat lai kat saw ka por banga ay ya ka tuga benta bang ong up po ni kun jangi on dadap ar post nem seneng ula kamhe ula la ban sim na ka jong ka decision ban le ke bo kwa ngiru nginom bat Henry ka ni ka por bo blay mentasi sa ukot kum tay may im ong e isu yang ke la da me kwa ban let da ka bahun men sim da ka kulut men sim kam da don bapen bor manoro em but day namar jong ka ni ngasas dang ban keren no sikiwe sa pang ke e bang ngatmu badon ki breu ki bo ong bang yo i ka jing mayang ka bo blay ukwa ki ong pleng ka jing e jong pia ka yo christmas shwa dang ret kam de ke e ka ba pi e na la de dai u blay u la bo lupa ya ka men shwa ha pi por ba pi dang ret henry pim so tho namar pi dang long u khanna Dari ublay u ay api ya ki eki ba kordo ba pin sonto eka kring jo ublay knang bala da wan ki jing kai ki bun pin sa sonto shushu ba kini baro ki de ka kring jo ublay ta ka tu ka por ki don khamtam ki bru ki banganga yo banya kren sa phang ke eki ba jia ha ka jing im jong ha ka por ki don ki bru ki bana po snong ki ba yo i yanga ba le ka sni bon tab ya archbishop akan mau ba ki don na preng jo ki ba ki yo jela da do ni u khun samla jo ka snong wan rung hapo ka barang Catholic bodo late man puli ban long lindo kan no ka jing kemen ya ka sno reki kim sim tip ya ka e ba ki kran hakma jong ule la ka jong ka benta bar habang akan mau ya gitu ki si ki por ne de banya si bun ki jing ka jing janja ki jing sa kran persa ki jing sa kran ha ki breu namar banga sim ya ka ni galat ya ka ni galenti henry namar bo ulong ublay ukpa ba habreng ba i ubam jukwa ban pele ran ya la jong ki kun iba u ijit iba u khot kumta u ay yang ay ka mensim da ka ba scam
banum sngap yano banum sngap ya kentin jo kibreu andai ban phai so uman la kapor de hamar kita kipor kejuan ke mensim ke papensngo kemen yang habang puli ke keting jong ble hamtam haga sngi ke banga sayo hadin pra banai na sayo bandung hapo ke balang katlik adi manglayo man kendo e paris pris ngalalong utono persang hapo ke balang bade haga arpo sautrik jong banai julai bala pendung yang asa ke balang ngas ngot ko bo ble wakir khu si sai nga ka jing im ke jonga namar bale namar ki bahiyeng ke jonga ki don ringkat ban nga ka sngi ke bala pendung yang asa ke balang da kemensim ke kemen kisngot ko ya ke ege bo ble udon ban ai hanga para bangayo ningkong ya ke convenient na nega Eucharist ke bakhuit ka dap sisa ka mensim aga ningkong ka bangayo ban simbenta ka sacrament jo ka jingpen yesuk na sngot ko bo ble upalat yanga na kita ki ege bo bon jo ka perthai oi number ngam sim na yo ban jani ka sacrament jing penyesuk number ngam de catholic mereka sin ka bang ningkong ka bangalek na sngot ko ba no ble uai yang ai ka jingker khu ka bakordor tam ki bubun na breng ki brui kimla ban yo renga ngayo ba penyesuk yo pat ublei man la kapor aka sakramen jing penyesuk ban ngayo ban bam ya ka met ban di ka snam ka jong umman la kasni ban ngayo i ba kani ka long ka jingker khu ka jing em ka jonga na maraman ki por banga shemi ka jing ka jing jinjar ngam phai se e se ru ande ngam phai se ka yo kharu su bakhui ngam phai se ka sakramen jing penyesuk ngayo i yo ublei udan hanta na mau ublei u yai tre ringkat bala ki jong kisakri aga jing ima malakasi jongki bat uyai don ringkat bat nga bat deha du kani kapor ka bamanta ba piyo i unta nga sim ya kani galat ban ai pi we ban snot khu ba ka jing khot jong ble ka long ka pokordor bangin snga bun na prengki para samla ki boong ka long ka ba bangin let persang yan ong ye pi para samla ken mau ba ka jing long reuniam kam de ka jing long ka bakut jong ka jing im bun na preng jongi ngi sotho bakla bala da u samla ule drung ban pule kabumut long sho ban mi nak ta kadaw ngi ju ong ngim ju ong kilet pule bali long den do ngi ju ong kilet ban persang ban sotho namar on da phila persang piso sotho ka e gani ga jing im ngai la de la da perkhat ya ga jing im ga banganga de ban im ngan ong kalong ka ba tam do kham tam yang apa ni ki weipat ki badon apo jong ka balang katlik Indre ngit ublei uba aya kanika ya kanika jing ai ka ba best tam la ni ka ba bhatam ka ba kordor tam hapo ka barang katlik ya ka jing long lingdo jing long reuniam kumta nga ong nganlet persang Indre kata ka jing let persang nga mat i ka jing i jong ublei ka jing i jong ai ka ktin ka jong u ka jing pesnot khu susu na ka ktin jong ublei ya ka jing de ba ka balang ka jing pesnot khu na ka ktin jong ublei ha ba de ba ki sacrament berkumta kata gajing i kajong akan ang kamkiu sa ublay naman ngayo i ba ublay ula ay hangay kata gajing im ka bokordor tam lang ni kata ka jing ay sngubha ka pa kibriyo kinumla banyo bun na prengi para sa mga kiting mali persang namar ba kiperkat ba kiniki baro ko lang kabakut ano nga pi kamdon ke ru kajing ay sngubha ba pilaban ay biyang sa ublay lam na pi ay gajing im kajong pi ublay apo kisiti kajong apostol Paul upen pau ya kata kamdon ka jing ai so bha ki bo blei ula ban priang bha mereka datang ka jing ai ka jong ya ka jing im ka jong ni so la da manga ban ma phi ngi ai ya la ka jong ka jing im so kan no blei un kemen ban kan no ka yeng kan kemen kan yo i ban na yeng ki mi ki bobun ki bo pen so bha yo blei om ni ki breu bun na preng jong ngi wat ban pen so bha ki breu de na kata kada ngi tieng ha ba ki breu ki ong kalong ka ba kalong ka ba kumta la ni ka ngi ha ban im kumta la ni ngi ha ban le kita andre an ong happy la dangi ni pai so play la dangi ai la ka jong ke jing im so play un dan ringkat bagi ki paper cut la da ba jisu u pek ya kata ke jing ka bahap ban ma apo ulung kalbari ya kata ke jing janjar la kata ke jing ya pada de manga ba no pi ngim sim lawan sa de perthen de jisu na maru i dengi perkat ya kata ke jing ka bude ban ma manga bat mangi ki bubun ne ke dunia nyaban mat ke jing ke jing janjar ke jing bujongi kamne ke jing im ke bengi shu bangin im ka jing im ke basuk bubun ke bro teng ki ong kalong ke bebas ba ke jing im jong pila ban lit chani chatai pila ban ya gendo ki bro nang ne nang tai ndre kalong ke jo ngiru ngini ki bro ngin haban mat si bun ke jing ke jing janjar ndre sanungi phaya bangi mat ke jing ke jing janjar aga jing im ke jongi ngi tip ba de tang uble tang jisu badan rengkat bangi ma u bokot ma u kursan akan nunggu jing im ke bom la balong baru blay ke jing im ke jongi ki barok ki long ki bala pila ban mat ke jing ki ba
Pilaban ong kilomba kilaban kelon lani kita ki umba umsaw kilaban wan. Renganget pala de pisan ya au Jesu. In umsaw apreng ke jingya ninti ke jonga ma cibun ke jing sa kran ya gibre ke jisa kran ben ya gibe ke jing pang jing stom ke bawan hendrei hammal lagi por ngapai so bleng o prai me khot ma me him berkesan na marka sithi ke jong apostle por sigi roman ru ko ong ke jo benta na da blei u khot un pen kesan un ai ka ta bor hingi mangin song thu bo dei mo u ta bla khot hingi bo ai hingi ka ta bor tentang nga ai ke ni kan uksa api dan ni ka mat pusan api ma pin song thu bahkan ni kajing im ka bangi don ka bangi im la dengi long riu niam la dengi long ki briu apo ka yeng kasem ngilong ki kme ki pa jong yeng kasem ngilong ki kon ki be ket apo ka kam jong ka bang ken mau ka bakat do ka long tang ka we gim don che e bangi le andre kajing im jong ikan kut ha bangi le bar uble apo paradise kani kajing im bala ai hengi kampoi seno ro em andre ke de kan phai piang so uble upa ai hengi untap pe in pe ila ka jong ka jing im hai agan ko kom ni im la ka jong ka jing im atungi pen smo phane am yu ble atungi ai ne am la ka jong ka jing im so ble atungi pen phai ne am ya ka ig bo ble u ai hingi ni pen phai yu u da ka ba ma to ble ker khu ya phi baro on ai phi ya ka jing kemen ka jing so ka jing im ka jong phi ya ka yin ka sam ka jong phi u ble nai ker khu ya phi baro